megalayapost.news. Kariboy Tourism and Environmental Developmental Forum RBTEDF kalami sakman ban mahami ki pajba Kariboy District bakim dayban penjat pathari kemariang hanre bandan lang kata jingket kli ban yadaya kami mariang kani ka jingmi ketika forum ban mahami ki ba penjat pathari kemariang kadai ru hadian ba mental sedang ban kenjo sakayom terkhong babun ki briushim kabu ki thangkul mari ki klau ki siat pathari ki mran bar ki penya pathari ki do dowa da kabawi dawai klam dadon kata ka jing sngau ban yadaya ka jingdon jing em nak benta ka pateng ban sawan habai kran menta ka bat Presiden ke RBTEDF ubah pelila tiuso loong baga forum ke sengkia shisha banyu i badang bun kibri ki bomperkat setiai kami mariang haka bagi penyapat hari kimran ki thangkul mari ki klau bat ki penyap ki kenjado ki badan haki ki wa da kabawi dawai bat ki ki jing penjat ya kemariang ulong banagaliang ke forum ke kentu juri kino yalam shnong kino yalam ran bat kino yalam hima rengkat kiriu pajba bat kino yalam bapher bandan kata ka jing turelang na kabentawan kang persya ya kiriu dusman penjat mariang bat kum kinong shnong kinha bandan ke jing sengtu baga jing penjat ya kemariang ke keta eka pateng ke bansawan jong ki kun ki kti ne ke jaj benrio shushu ula kerpat ru balada don kinu ki belek persya ban penjat pathari ya kemariang da ka bapom ne thang ki klau ki jingwi dawai hakiwa bar ka jing penyap ikimran ki de ban pentip syakatanat wildlife ne syakatanat forest banakal yang ke forum lada kalap ikinu ki riu dusman ban penjat ya kemariang kan ma barkan IT baik syakibor ka an ngadon hang ne nam bat ngayeng nam ta ka Kariboy District jungi kum we ni kinong yalam naka seng ka bangitip kum Kariboy Tourism and Environmental Development Forum kajing kwa ban pensngo pajba lor nakaleng jokone ka forum ko jungi sau pajba nong song snong jong ka bri nyok trep bat hamtam po ka district ka jungi kalong ba ngidei ban penne ya kamariang kalong ka badon kam hado kata-kata ngidon kam ubriu iben kimarat ro ngidon kam ban yo ya ko bandi ban bam bat mangi ubriu kham tam lile ngai iba hapo ka district jungi bat hapo ka jelai as a whole ki briu ki lastang ban pensneu ya ka mariang kilum kiwa ngai ki laselen ki deng ki bahe ki lapom bat sisa kalalong ka jingdo nong ka bakhrau bat kimarat ki basyong ha ki khlau ro kim dan syo bat ka ba ngai ka don ka jingma ha ka generation ka banwan ya ka pateng benda ka banwan kalong ka jingma ha ka jingkerdo ya ka umbam umdi bat kene ka sakta wat ngai nadu mentaro kelayai kata wat kadang sedang kata tengi kerpak seki pajba nong susno gi bai ki badon hapo kene ka bring new trip ki jungi hapo kene ka district ki jungi snobha wat pensniu ya ka mariang ngidon kam baka mariang kanlong ka ba iko iphe ngidon kam ba kimrat khlau kindon haki khlau mo ki jingthau ki bo bleu la thau nadu ki sim ki do ki di bandon ki di bandroi bat mangi ki briu ru ngim dei ban penjot ya ka khlau ka batam ka jingthang ding ka ba man la ka snem hapo ka district ka jungi kalak ta sisa ya ka mariang kala panter khong ya ka khando hadu ba ngi kerdu ba ya ka umbam umdi hakini ki banai bajur leer khamtam amar kata kum we ne ki nong pre ki bangi pej nang mata kum no ban percep ya ki environment ngi kerpat ngi apil se ki pajba nong song snong khamtam se ki dorbar snong mo ki dorbar snong ki ba pej ya ka snong ka thau bat chakarai ki ba pej ya ka mata ka jindon kam jong ka khlaurai sobha ban ai ka jinge trelang ban batha lane ban pentip pajba haki snong ki thau lane karai lengba sorda lengba ki nong yalam rai ba dei ban penne ya kami mariang ngim dei ban thang ya ka khlau batap namar ka jing thang ya klumar ya ka thau ya ka khlau batap kawan ra sisa ya ka jing terkhong bat ngi nakaliang ka forum ru ngila de ma ki stem go mensua ngila yo ya ka khlau ngila thung ya ki se ngila panhe ya ki se nrei ki don ki breu ki balik thang itu ka khlau do ngi da do long ka jing do nong ka bakhrau bat kani ka ta ya karep karyang bar ko ki nong rep ki do nong ba aba sya thang kalum ka wa bat sisa ka long ka jing terkhong namar kata ngi apil ngi kerpat ki nong sosno ki bai amtam ki no ilam sinong ba inai ka jing trelang ban perking ban te lakam halaki jong ki sinong ki thau jong ki bam dei ban sya ba ki breu kinwan ban thang ya ka khlau batap bat sakawai ka bang yoi bat ki wa ki jongi ru ki lastang ban do jat ki ni ki do kha namar ngi yoi ki breu ki long kinong shun kira pelong nong shun ru wat ya kawa namar kawa ka de ka wei ka hobi jong ki nong sangkai perthai ki balik ban khwai do kha ngi ba ki pai ba man ta lastang ban mare ban li khwai ban pelut ya ka pon rei
abe kilit pe sikiwa ki ibe kiwa kim don dok ha shot mar bale ba ki brio kilit ban ai da dawai kilit berbi ka jing berbi ka jing ber dawai kala pensniu hadu kata-kata ya kiwa ibran po riboy ka jungi hai ki snem arsnem menchua ngilit stis po wa khri ngi ya ka jingja ba ki dok hang pe kila du jat sisa nila kila viral hapo ki video ru ban ni apil ki nong song ki ba bodon hapo ki rut wa song ba ban ni trelang ban ai ka jing petip sa wildlife department la ne petip sa ki bor ki ba don ka bor ba halor ba kinle ba don kam adon ka wildlife department adon ka forest department ha ban ai ka jing trelang ban yada ya kamariang ka jing kata kalong ka apil nakaliang ka riboy tourism environmental development forum jungi sepi barok ki ba nong song publish bu Megalayapost.news